Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka kendai teruk jelio arja arpun rio kesngi ke bawah bantai dorling do MLA ke mau kenro usam pajba ya ki work order ki badai na ke bahak ke baar joka special rural work program SRWP arja arpsan arja arpun rio hatang sning keladon ru ke jing IT do new MLA ya ke wheelchair show samla ubamla ban yat ki kejatung Uniu samla udi belatip kerteng kemu wan lambok lingdo ubadai nagas nong ding ling mau kenro CNRD block bad nalor bu umla ban yat ki kejan umla ru ban kren Henry ke belapan long yo MLA ban ais go bha ka wheelchair ka long bo new samla udai pat uba khlan ha ka mon bat ka min sim yele kata bo dai pat uba yesem benta ha ka jinya khon arm wrestling lale tu alam nang 1, 2, 3 Hakabedai pekejing sampai ba ya ki work order kiladan palat nyopo ngot ki nong yok mentoy ban pentrai ya ki jing sna haki snong baper hakani ki jing lang lai don lang do ba SS Giri lingdo ubare junior engineer ka mau kon ro CNRD block uba Andra Renja uba Tribor nong cloud ka kong Lumida nong kenri ka kong S Renja lam ki nong kit kam bat ki no yalam ka NPP mau kon ro block bat ki we ki riurang ba Ki scheme bat ki work order bo MLA ulasam ha kate sngi ki kan thop ban pan bha ya ki yeng school ya ki yeng bodok ya ki pan khana ya ki linti yat ki jat bat ki jing keng nalor ki jing ker kan ro ha ka mang pisa ka balajan kot shi klur tingka habakran ha kane ge jelang uba ban tai do ling do ulong khambon sin uju ai scheme ya ki school kom ha ka ban shna ya ki yeng school bat ban pan bha ya ki jing don kam namar ba ka thong jung u ka long ban kan tiu ya ka pule puthi ha po ka than Shosho la banjor ya baro ki nong yo mentoy bakin ai ki jinga trai lang ban ya pet ya khmi lang ya ka bet ka biang kham tam lei baki dei ban pen trai kam hok ya ka scheme ka baki la yo pdiang kenang bakan nong ka jing mentoy ya ki hi ba ya ka em lang ka sa lang Haka kam sensyar kada ngong ipingi don kam ya ka policy trai kam o shai khoi pim julap mangangan kan tho ban keno ino ru katai beladap ta ki nong mi khmat bukum tai ngam ju don pot bangan keno khatte ngam ju kan tho ban ngam ju ong e re ngam tang ka wai la da phil ka policy trai kam mo la phil ka constituency da phil ka kom trai kam jo sarkar la phil ka state pro koi ka policy ka de bodon kam kan policy ngi nam la ban ya kam da ka policy trai kam jonga ka de ka bashai ba ka khoi ka policy trai kam jonga ka de bangan sam hok ya ka scheme shapi pai ba ka policy ke jonga de pendap ya ka kamram ka ba pipla ban shat ya kata ka di ka kam ya ka kam pai ba ngimla ban penbet ban penbiang lut no sispa andrei ni persyang kat bala lingba ka jinge trailang bat fi pai ba te ngaku apa nong ifi kawai ya kan ka scheme arusan akun rio ngila ada propose kala ada biak la islam andrei ngani tu ifi ka kam office ka de ka kam ka bobun kam hapen biang hapen e simport kan dia Andrai nga suang tanggawai menta kasngi pigi bayo ya kaski kamtam ya ki construction ya ki school ya ki don ki school nang ta ki footpath ki babon construction kiba la kami lenti nga man kasngi kapon ka riyo lano ngong yaisha tambah ke ai ka bangala kulat ngan pendak Tibuan na padang jong ni dengan kedok ti ni don kiba phone yang lanu chupon bai ngong ya sha si ngala kular ngan pendam ti menta kasngi ngan itu pidon ni sau sangut kita ki belai don lang dekat bangin ni kibla phone yang ti menta kasngi kala urla dainem daina wai bala kular ngan pendap tamba kaskim unumla ban mau pi ban penhun ban ailut ya baro ka constituency ban ice cream lot la to angki nya baniat daka lenti mot iway hadin iway ibampat yo kin sayo andrai mentas ngila sam skim kumne tang la syai tengam tip shu ka phone jonga ngam tip shu la syai te la banah lo ko te andrai ngong pi kata ngihap ban le biang pa biang na khnang ba baro kini yo lot khamtam ka skim ka jonga lai bangasam ka babon ka ba manus na bangasam ka lecture ki school na kwa ban le bahai school belayu Namar nga i bagi school ki badan hagi shnong ki thau ki babon ki school nga i ki bila ajat la pai
kibambiang syu tu kuno ngin yo eta ka jing nang jing start ngin yo eta quality of education kababiang lada ki school kimbiang ki pai ki jot ki dai na ta daw ko buon ka scheme nga buon mga aiban ya extension of classroom renovation upgradation of classroom kita gigi babon ande ngam kwa ban put turoy daledi ande ka kam ka jonga ka di ban tre habar kyang habar slap ru ka di ka kam nga ban tre na ka banta ipai ba nong song sinong ka jing ai sha ka jong pi ka di ka jing mentoy bat bapiyo ka tiang bun nga keren nang ni nama don ki school ki bawan ni ban sim ka wa oda ki bala up dan ring nga siong up naman ngam nom la kum no han ice cream na pala ha konstituensi jongi ki brang bun ki badok ki basuk ki bajinjar ki mamat ki jing khamtam abapang basitam ya banyapet lang scheme ka jonga ka ba artur stek atau isen playing lasam gitar katen upait ka syntax lasam gitar ka scheme pa dio lanang pensam ha don ki dukan bapeli ki ba itu ithau lanang ai ni siu malumala nomor beliau ni sutu bamlong syu pala ladon kam pala tambang oi pitang kowe ngidai bandon ki kamen sim bangin nyepet lang ya ki weiru ki bamdan ki bakordo ki bodo ndai bang tang layo ilading la kamen no ya pet lang nomor beliau ni kwa bantai bagani ka constituency jongi kanang pernai kanang kiu kanang bed kanang biang habaro kiliang so kumen bamandangi i baydai bat kapuli puthi ka literacy rate kala kiu bak labak ndai chung ko form chua ngi gata tangba 4 biang ginang don kamban penbiang susu tingi don kami jingi trailang inong rap idon na pere jingi ngia persanggan bala ai kapom ai sembai tamon numla ban ai lot nong rap labon andrei ya ki badon kam bat ki bejenjar sia ngia pai bat ngia kenia adalah jong kiti badon kam kalong jingi trailang badon kam kalong baya ka scheme bo pio to pendon kam hok eka menta piong ngamlong syu ngingim biang namar beli nga ai gani ka scheme ban sinai ki toilet du agi yang kisam namar ngi ong ban wara ya ka khu ki subah ban lat kani ka lik bar pathar sini setai kata de bodon kam babon ba hagi ki por baman syang kan mau dang long MDC kilayo na po blok du tamba umdap mbiang mo khada rajar de sinu te kidon ki babon ki bala sedang ki bala ya ti ka teliu ki bala ready yo ngim dap pisa te mentang penlek da gani ka scheme ngakwa bapin pendon kam hok mental ngila penyo da gani ka sistem ka babiang ba ka ba tang sulai sisien klayo bro kasan ajar te gani kasan ajar yo pimlik snapat ya katu pai hanan li teaching tiet teman li tit do sayo jahat li tit tiar li tit tar kata temon syangapi ringa ngala pendak ya ka kamram jonga ban ai piwan ut piwan pan ngala le ringa kwa bapin pendon kam hok pendon kam ya ka kan long ka jing mentoy kan wanra ai khut subah kan wanra ai ke melang salang ka bajok kibayo aki lenti kisenkin kibayo footpath kibayo construction haki school le ba namar ngitip lingba ka jing nang jista kapan rat ding khong ya ka jingdu ya ka jing kerdo ya ka jingdu ya ka jingbe kwa ba kani ka scheme ka bang ai menta ka school kan dei ka scheme kapan penmento shisha namar beli ngong gupta namar hamman ka wei pa ka wei kisno mau ipingala persang man perung wat lada ita scheme jungai baret i arkur steng arkur san pula kampat biang ka konstituensi jungi kala he pala kala yar pala kathar ka bahe na ai tang seno pai chalom snong kibot pai shawar snong kibot hab adjust lang hab le lang andrai ngai skam ba kani ka arkur steng kan pendak pendiang ini minang don kam su andrai ngi sutu pengira pendia no way snam show snam de nakaliang jonga hi ada sukuman ba mental singi layo ban pelat sendonnya kani ka MLA scheme mana kani ngilada pelat kuntung fi tiar gitar mental singi iPad ini construction kibal up sistem kidon kibal up nerubra kidon tambah ka kampat kala urlong matas ni Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.